Gajat benriu kasi ke jongi, kalong gajat benriu ke bariu spa agi kana tang min barim, ya kane la pensisha akat kum gajing ya tu kana pateng la pateng, dagi hindai ki long shua man shua jongi. Bat kini ki jing ya tu ki la sa hadu minne menta, bat ki la long ru ki jing mentoy bat ki jing seneng ke bangi ngiyo, na kini ki jing ya tu kana pateng la pateng. Kumta kini ki eke baro ki long ki jing mentoy, yang i kilong din mandin menta. Menta tungnya pai kindia syapang ka wei ka khana. Pat kata kalong ka ba ngila bantip pai syapang jongka ha ka bala ai kerteng ya kata leng ba ka ksha. Pat kata kalong ka suna pani. Don bun ki boong ka tin suna pani ka de ka tin khar lane ka bamut ka sia. Hana la ai kerteng kumni na marbakan ye ka ksha kala kring ki babun ki nong ya perthai. Bat kala ketik batu penkende ya ke babon kiriu berkan nadu mingi hadu sengi Henry haka purthai ukun kasi khara adon laga jongki khor ki khriam bat ki khana tempang ki basngophing ban sngap ka chkor bat nakane ka daw ka thammai ka khot yakane ka kshat suna ka bomut ka kshat ka ba ka suna shempap ka no yap yalade Hakisngi badang yang resong kahima ubasan nongse, syuaban sang ye kahima shilong, bat syuaban pau pertai, kapak sentiu ka krem marai. Ladon uwei ubania ubasyong basa anong ba nongse, kasnong jengki bania bat kinong thauk siar. Kasnong tra jeng u kalong na mulong, bat katengah jeng u pat na kentur sniang. Ki em ka jing em ka besuk ka besain bat ka bapahu pahai. Henry ya kata ka jing sub jing kemen jengki la bethat no da ka dusman bakhaddu jeng ubriu kata kalong ka jing yap katanga jeng u hadin balakha ye wei khun kan thai kala yap no kumta na mar ba katanga jeng u kamton bun ki kur ki jat ki bayajan uneu rang ba ul haban ri hi ye itai khunlung ibalakha itai khunlung ru ila nangsan nang plung ha ka jing bhabriu Bat babun ki lok ki jor bat ki marjan marparu ki sngotonat ya i hadu kata-kata namar ba ilong ikna ibadan laka akor ka buram shibun ipin biang laka jaga chor ishet iteu ka kawa ka ding kathe bar ilong ibasmat basting bar kentiak kentak hadu kata-kata ukpa ula bat thung sim ya i bar ula hun ka mensim bansyong bansa marwai rengkat bala ikun iba kerteng isuna. Kumta day hadin baka suna ka kena kelanang he nangsan. Sa shisin pat ka jingpu jingping baka jingkemen kabala lip no ahkipor balalek kalawan biang hau ne upa. Henry kisngi kipor kiyat berki khun ki penkala ya ka jing em jung ubriu. Kumtaru kalong ya ka ne ka jing em ka jung ubania. Anda haba ka suna kala sedang ban pu sentiu pu skut. Pat ban samla ula perkhat pakat badang don la kapor la kasamoy une ukpa ula perkhat halade bo unlet ying briubiang umta kilok ki jor ba ki bahayeng sem kila sngau ya hab jingmut ya kata ka jing perkhat jung u bat kila ong don kam hi bandon la ka nongri nong sumar mano bat ikna ya ka ne ka porthai kila ya ong kumta kasunaru kamdon ban ong kasngau kmen pen ban yo ya ka kmina ka balong hi ka kmi Kaban kentu ken pam yasneng ya puramit haka ka kher haka kalany ka kerjau jong ka jing em kumta da ka jing khoi ka mensim klam da perkhat sniu ya galwar ki shirip jong ka jing em ki balasu kalany haka donut briu ka suna kalas ngok men halor kata kumta une ukpa da ka jing ya hun mensim lang baro lawat shisha ya kata ka kemina kumta ulayo Bat kaneka kemina kalong ka beriu ke basyanti haduk kata-kata. Wala kalong ka beriu ke bakuhiu bat ke bam kenyang ka donut. Penban kalong ka beriu ke penpau syaba tang da ka khmat ke bapu samki. Bat tang da kitin jali joom. Ka jingle jongka ya ka suna ke bahaduk kata wat haduk ki para marjan kita perto ya kaneka kemina jongka. Bat kia thu khana ru syarum syaneng. Da ka baong na pinyo ya ka beriu ke bakum maka bat kila ya ong ke bakum ka kemi ke bakha shisha ka jingla jongka ya ka suna Henry suki pasuki kat baki sngi kinang ya bat kipor kinang ya stat
kane ka kimina kalanang pentrikam ya kata ka jing bisni kabalapun persya ya ka suna naduk menengkong ya ka baka kam shimlapan pau Henry minta keladap mam haki kolpi ka donut jongka kelas dang ban le ban ya ka da ka pentri shitom lakum ki koidi haba ka suna ka bakala malu mala kane ka kimina basian boy kala tem kala tela kala syok ladat habanda suwan hijrot ka jing em jongka kasuna kala itu ya ukpa ya kata ka jingja Henry ukpa jongka syam langit umta kala syupun haka donut kat badang la bansha lada iparu ila sya syok jadu haka ne ka briu ngam don lat syuk da kumwei kala ong marwei umta da ka jing sngo syam jing kala syusha do yap do em bat kala syusha do miau do ksau bat da ka baduai belai halawi briu ki jing sngo si itar ki kanra ya ka donut jongka lakum ki namding Henry kabapli shano kan lek haka wei ka sngi kat baga dangkit ha ukra kalakum jentut bat uta ukra ulaha bat ulapat hi hangta haba ka kimina kalatip ya kata kalatim kalatla ya ka kun ka klam sunyau kun ka haram ni na lor ka sa kun swat halor ka le dukhi kala berthen umta da ka ba ong ru ngan kho sni ya pha menta ka sngi kala syem da ki terpat pan phalan bat ka khruit hadu bagan dajem hi chai nang ta ka slaj ka penlau yi ki jan kinap baro jong ka suna bat ka i satang ki jan po banda yi ka jinglong le ran ha ka jing em kan thai jong ka suna ka yam pa donut lakum batli da uei ha ka donut jong ka bat kala ong ban ya ka em jinjar ka ne lasuk ka yam kumta kala ong shishu komei bakha komei bapun balai phi banyang hang ne kayam pa donut donam ale se mei wan shauna yanga ong kasuna ki paramar jan marpa kila snotu badan ka ka paper hangta Henry kimnut ban ong namar uthlit jongka kmina jongka ulong kum ka white lam alyang sati Kisdang ban kro ban pentengen ye kasuna ki marjan marpa Henry kasuna bapli hangta kam tengen syuk ajing em berkadonut jongka kala ong kela nganai em syuk hi lasuk kayam kala rai kut hangta hakata hi kamet kababot kasuna kalami na ying klem tip mano ru apo kajing dom kamit kayat rengkat kadonut kabakhya hadu banda poi hatmir jongkariat kala duwai ya ubelai nong bu nong tau bat shwa bakan rengko hangta kala perta mei wan shauno yanga yong hadu menta menne kata kajing perta mei kasyat sawa hakil bagi briu kinget bagadai kajing perta jongka suna bapli shua bakan noyap yala dia hakata kaksha suna de parlok katu kakana kalakun ngai kan long kajing mentoy yang abat ya phi hamtam ya phi ke basngap ya kan kajing itu kana lingba kan ka YouTube channel kublai shibon ya kajing kershan ka jong phi nang ya kershan ya kan ka channel ublai kerku ya phi